Tanat Pulit ka es khas hills mentaka sngi ka arpahon tarik risau araja arpaulai kilayok ban kem ya kagan hun ki nong Dawa Pisa hanong ba Shillong ki ba penan kam ya kakerteng jongki Henry tali ki seng bhalang ki bom jubna menoru kita ki seng Dawa Pisa ki de ki batip kerteng ka Hanyu Trap People Defense Alliance ka United Khasi Movement ka Federation of Khasi United People ka Confederation of Meghalaya People ka khun Hanyu Trap Youth Council bat ka Hanyu Trap Youth Region ki Pulit kilayok khobor ya kajingdon ki kam Dawa Pisa ha ki jakayo ha polis bazar bat Iewduh ki Pulit jong ka special cell ka is khas hills kila penlong ya kajing up shrip sha ki jakayo bat mentaka sngi kilayok kem ya Ngut ki Briew na polis bazar kat ba ki dang sam shiti Dawa Pisa sha ka wei kadukan halor kanila register de ka suwo motor case persha ya kini ki Ngut ki Briew hasadar police station halor ki kam Dawa Pisa ki Pulit kilayok ru ban kurup no ya bun ki shiti Dawa Pisa jubor kat kum ka kerwo balapha da uba Vivek Im Superintendent of Police ka is Khasi Hills